Hakane ka durki nginya ngap syapang uwei uru kuj ubakirteng u Dennis bakuj jong ka Paris u nongda jong ka reference bat ka nongba Paris u Dennis bakuj jong ka Paris u day u riu kuj u balaju ya thu khana bat tip kum uta u riu kuj u balara ya la ka khli la jong hadin bala dap krai ya ka khli na ka met jong u wat lada ngim da tip thikina syapang ka tarik bala khaya u bat ya ka jaka bala khaya u Henry ki kana pateng ki yathu bala khaya u hakari Italy la kumno haka basdang jong ka spas nem balai ya u la pengentang lingdo haru bat na ka daw ka ching shampang ba udon ringkat bat ka ching rehem ha ka chinget la pengentang bishop ya u da upok Fabian bat la pen khamti ha u ban yalam ya ka kinhun ki missionary Shakol ka bala tip menta kum ka France ha usnem arspa sanpo hadin ukris AA u Dennis bakuj ulapan chingbit na upok Fabian ban pinpriang ya ka gospel ha ka wei ka than ka ba kerteng ka Lutetia ka kerteng Roman na ka benta ka nongba Paris haba ura let ban yalap ya ka gospel ha Paris shim la let tang marway Henry la senran ya u da ki parlok ki badon ringkat bat u lenter kum ki para missionary uwei na kini udai ulingdo bala tip kerteng kum uras tikas bat uwei pat udai udikon bala tip kerteng kum u Eleutherius haba u Dennis bakuj bat ki parlok missionary chong u kila poi ha Paris kila sa ha ka wei ka dowlenong ka bala tip kerteng kum ka ildu la cité bat nang ni kila sedang ban jalap ya ka gospel syapang u Jesu Christ ka ne ka chingalap chongki ka seiso ba gloi bat bon ngut kila nget ha ka gospel ka ba kila yalap bat las dang ya ka kinhun Kristan ha ka nongba ka ching seiso jong ka chingalap chongki bat lingba ka chingmi jong ka kinhun Kristan kala wanra ka ching persya na ki bor penyat Roman ulat Roman jong ka Paris ubakirteng u Sicinius ulayoi baka ching priang jong ka chinget Kristan hanong ba Paris kala long kum ka ching penchot ni ching pendo chat ya ka chinget Roman ha ka nong ba bat ka ching penthut ya ka ching penyat renti kat kum ka bor sinsha Roman kat kum ka ching penyat ka bor sinsha Roman baro ki nong shong shnong hapo ka ching sinsha Roman ki day ban money bat terwa ching kinya tang sha ki blay Roman bat sha upat sha Roman bat ki bale persha ya kani kila ban sha penyap na kata kadaw ka chingla chong u Dennis bakuj bat ki parlok chong u ban pinpriang bat pin su thet ya ka chinget hau Jesu Christ ha ki nong shong shnong chong ka nong ba Paris kala long ka ching persha chur ya ka ching penyat ka bor sinsha Roman ki pat nong shong shnong kila eno ya ka chinget Roman bat ka ni kala pindom pinbitar ya ulat ka nong ba Paris ulat chong ka nong ba Paris kat kum ki kendon penyat ka hima Roman ulah hukum ban kem ya u Dennis bakuj bat ya ki parlok chong u khanang ba ontian bishar bat pin shitom yaki ya u Dennis bakuj bat ki parlok chong u
lapin chitom da bon chat kicing pin chitom khnang ban pin bor yaki ban ino ya ka cinget ha ukris bat ban pin ko ngu yaki ban nget kat kum ka cing pin yat ka hima roman ka cinga thu khana pateng ka ya thuru bagi la sha asang ha ka ding bat sha bret ha kimrat khlau bakin sha bam Henry hapdeng kini kicing pin chitom klam la ban pin min sao yaki bat ki yai skem triang ha ka cinget ha u Jesu Christ kani kalap pindom pin bitar shu ya ulat bat ha ka bakadu la sha shu bat ula hukum ban shu krai kli no yaki baro laya lam kini baro lai sha uwei ulum bacrong jong kanong ba bala tip kerteng da umons martis lani Mount Mars bala tip benta yau ni ulum da ka kerteng Mount Marty lani Mountain of Martyr bat dei hau ni ulum la krai yaki kli jong kini lai ngut kat kum ka chinga thu khana pateng laya thu ba anda poi hau ta ulum ban krai yaki kli jong kini lai la krai kli shwa ya ulingdo rusticus bat ulingdo da ka chingshlur ula pediang ya ka ne ka chingyap kum ka nuksa yaki paralok jong u hadin ulingdo la krai saya ka kli udikon Eleutherius bat ma uru da ka chingshlur ula pediang ya ka chingyap bat hadin bala dap krai yaki kli jong ulingdo bat udikon lapoi kapali jong u Bishop Dennis Bakhoi bat ulat ula tharai ba u Dennis Bakhoi unsa pendam no ha ka bor penyat Roman da ka jingting ya ka jingyap hadin ba ula yoi ya laki parlok ki bala sha krai kli bat ki bala place nam Hamadan Peusi u Dennis Bakhoi ula IT ya la de da ka jingshlur ban yap na ka benta ka jinget ha u Chris kumta la krai ya ka kli jong u Dennis Bakhoi bat haba unong krai kli ula dap krai ya ka kli jong u Dennis Bakhoi ka met jong u Dennis Bakhoi ka yeng scam klem lim Hamadan ka met jong u lmun klem kli ka la dem bat ki kti jong u ki la shim bat ra ya ka kli bala dukut bat ulas dang ban yat kani ka jingcia kala pin kendit bat pin chayong ngan ya paro ki badon hakata ka jaka krai kli u Dennis Bakhoi lemun klem kli ura yala ka kli hakikti bat ulayat ringkat ka chingelap syapang ka jingkela ka bamut bat syapang ka buram ublay bat kumbahin riu kilometer ai ulayat bat la ka kli hakikti syatay na ulom Mount Marty bon ba ki pat baru ki balaya bot lang yau ha kani ka jingyat lenti jong u habau lapoi ha ka wei ka jaka ka bakirteng ka tulakas layatu ba ula satnge ban yalap bat ula ayala ka kli ha ka wei ka kentei rublay ka bakirteng ka katula bat mar kumta ka met jong u ka laklon Hamadan bat ula dukut mensim bat dei ha kata ka jaka la tep u ya kata ka jaka ha ka bala tep u la tip menta kum ka Basilica of Saint Denis ya ka jingyap jong u la chukhen antat bakala chia ha ka snam arspa san popra hadin ukris ai hadin kani ka jingja
latut ke cinglit riu belai sya kane ke jaga pada ka spas nam bahinyo usim dako bird beningkong ulatay ya ka Basilica of Saint Denis ha kane ke ju ke jaga batla kelalong na du kata kapor kum ka jaga bantep ya kisim ka France ya u Denis bakhoy minta la ai nam kum unong da jong ka France bat kanong ba Paris batla chut ro dur yo u kum u bapat ya ka kli halaki kti ka bapin paudak ya ka cingcop ya ka cingyap da ka cinget u Denis bakhoy ru u day u Bishop Beningkong jong ka Paris ka singi burom jong u Denis bakhoy jong ka Paris ka day ha u Risau kendai tarik tungin ya pai banduai sya ublay lingba ka cingya sa jong u Denis bakhoy ko Denis bakhoy mirhem ka cingit hadu kata-kata ya ublay bawat ka white lam jong kinong krai kle kimla ban pin ngap char ya ka sur ya ro blay jong mi tu ya sa badwai na ka benta jong nga menta haba nga ya kendu cing e bat cingkia ha ka cing im tu dwai lem ya nga bangan yo ya ka cing sup jong mi ya rap ya nga kum mame ngan long ka baslur banra bat kintiu burom ya ka ding phna ukres hadu bangan da poi sya ka chaka jong that ba ublay ulapin kre na ka benta jong nga amen ko Denis bakhoy tudwai na kabenta jungi ko Denis bakhoy tudwai na kabenta jungi ko Denis bakhoy tudwai na kabenta jungi